Hnyf Trap National Youth Front Northern Region Bad Umsling Circle hapo ka Jingilam uba Edelbert Nongrum General Secretary ke Hnyf Northern Region Bad uba Lingdo Presiden ke Hnyf Umsling Circle kilami syakmat ban Kyrshan lem haka kasion jongki katu kat ni kilongying kibalamat ika jingshakta bad yo ika ni ka klam covid khat khandai Haribhoi district haka thain umsning katu kat ni kilongying haka snong nong thamai bat reng snong ka maulain maukhan kilayo ia kalat jingirap Daki song Marbam haka singi sajain na ka seng haba la sendran lang da khot ka CCMC nong thamai bat urang ba snong ka preng snong maulain maukhan haka ba kala long ka wei na kilat ban Kyrshan sikite kilongying bakin yo ia ka bam kadi hakum ka ne ka por jong ka jingsha penjari daka khangdam haka ying kisam jongki